Ngai kublai fisa sisen daga kerteng ga tiang tam ga jong utrai jisu bat nga priang so bharu ye fi sega ba sha score ye ga ktien ga jong ublai lain kur khui fi paralok daga ktien borok ka bangi kran naga ne channel ga jongi nganong sisen ai bo blen kur khui fi daga ktien ka bangi kran ka bang hikai ye fi naga ktien ga jong ublai ti khlam da pen slam tungin lek be sega ktien jong ublai hakatayo ka baladap keran ye fi ye katu jingkran ka baong balai ka ktien jong ublai kam yo ajaka haga jing em joki kristang balai namang isakri balai ka ktien jong ublai kam yo ajaka habang isngap habang yo asngau balai kam yo ajaka ti menta ka sngingan beteng ye ka kumban beteng ye ka ei ka ba ngakran haga ne ka tayo ka baladap no nga ai kerteng ni ka jingkran jong apat kadai kumno banri ya ka ktien jong ublai hakiwe kikten ngut kumno ngin ri ya gaktien jong ublai haga jing im jongi kumki kristam kata ka bangin ya keran ngano sa isen paralok siya bangan le sakmat namar ka jing im kristan ka don be kanong rim na gaktien jong ublai kata ka de ba gidon kaman tu ban snot hu ka jing im kristan jing ka don be kanong rim na gaktien jong ublai ngim don nong rim jaga weipat light na gaktien ka jong ublai namar taka daw tingin nil isakmat ini kran ini ga jingkran kumno banri ya ga ktien ublai haga jing em jongi pinapuli ga sam ga besis pakhat khandai ga dekhot ga bakhat wei kum mga penan kam ye gani haga tayo ga baladap tu ga jingkran ga baladap udebe doang ngalari khop ga ktien jame haga do anut nang bangan om le pop nyame tongin nang banri ga ktien jong play haga do anut jengi damang inum le ka no ga bakla ka ba biet ka bam destia ka mon jong blai ka jing him jing paralok ngap ka pani fine por namar bangi asngawi ka tien jong blai ne goi ka por so goi ka por ada fidele le ki bala shakri la khamslam ya utrai o ngap ka pani fine por tungin nang ban ri ya ga tien jong blai ka jing him jing daga ba pendon kamru ya ka farsi jong unong bet khendiat haga nega jingkran jonga namar ka farsi jong nong bet kadai ka kodor palat apa fikiran ya gaktien haga bayade ba gaktien jong ublai tungine le sakmat ya ga nega jingkran ya ga nega tongan le sakmat ya nega jinghikai ka banengkong ba finla ban ri gaktien jong ublai ga jing im jong phi ka banengkong fidon kam banang ban burom ya gaktien jong ublai nang ban burom ya gaktien ga jong ublai parama dengan kran ya ga nefi kadai ga bangas kadai ga ba kabakta bahaya nga bagasam kabasispa lai pu pragat khot kaba ar kabakran kumno ublai uburam yala ka jong gaktien hi ublai uburam mela ka jong gaktien pengan pule ga khot kaba ar ki bentagi bakhat do kong naba mela pen kraw yala gaktien hakle yala ka kerteng baro naba mela pen kraw yala gaktien hakle yala ka kerteng baro kata ga dei ga ublai ule yala ka jong gaktien utrai jingi haga gospel Matthias kanang kalanong ga ba arpsa ga dekat belai pesan wai ni gintian ka beneng bar ka kendau kin lek no reki ktien jonga kin om lek no satia nang ni fiyo I ba ublai ba ukpa baru Jesus Christ ba utrai jingi ki bu rom ya ga ktien ka jong ublai nganong sa siwat la ka day fi ba finla ban ri ban bat ban kan show ban ri khop ya ga ktien jong ublai ga jing im jong fi ka banengkong nang ban buram yaga paralo nang ban buram yaga to the village ka farsi jong nong bet ko mga long ifi yaga ni ka farsi la to aki ar light ligi gospel ko ba fitep ritungan tengine pe daga ba to ba gospel jong Lucas the village ka gospel in Lucas dengan puligan nang ba pra katuga dekat ka ba san bat ka ba khat ar dan puli tang itu dekat ba san bat ba khat ar kan yarap ingi hang tu fin skau thu ya kane ka bang ya kran ya ka mat ka baning kong ka bang ong ifi ban buram ya gaktien ka jong ublai to fra lenong jong Lucas ka dekat san khat ar ko ong kumno unong bet ulami no ban bet ya usamba jong u dekat ba udang bet don ki baha berulenti tila yu ro yu bat ki semdang ki labam du no yu kan mau ngan ai fini ka por kan ka farsi ka de ka ba utrai ukrains pang gaktien jong ublai baru punya seriem ya gaktien jong ublai kumu sembai kani ka dekat ka basan kong usumbai ka ktien jong play uhab ka keper ka jat keper ka baning kong ka badon ka badai tangkar ka badon penan harut lenti
Na fi puli ka dekat ka bakat ara ba utrai bataya ka ni wong kum ni. Ti kita ki bahro lenti kilong kita ki ba yo sngau. Fi ka babel kong kita ki ba yo sngau dapat bai ta ketian kita ki ba yo sngau. Nang ta hadin kata setan wan ba urong no ya kata ketian naga dok no jengki kenang bakin om yong kenang bakin om ngai bat yo la em. Para lok ngaka ba ni fi ni ka por. Utrai hang ni wong kita ki ba yo sngau. Compare la da filet jeseng compare la da ngale jeseng wat so e gata kaktian lesi ka kham sngo e kandia ringan yang bai ban krani ka jing shisang yem kisi ba khato bangin dup yo ban la yem ban ngin la ja ka jingwan ka jong trai ngan ong sa chisen compare ngi le jeseng compare ngi wan jeseng Hei la da ka do not la da ngim bura me kaktian job le ka bamut la da ka do not jingi ka long pun ban kum ka compare ka badan harut lenti fi ka compare ka badan harut lenti nang ta ka bamut ka kper ka bamdan jingda jingkia o ngaku apa ni fini gapor la da kran ha ka rukam brio fimla ban thung jing thung ha ka kper ka ba superlight kum tu ban ya yang kat bamon ki brio ken mau paralok la da ngembura me ka tien job lay ka long tik ko ba ga do no jingi ka long ka kper ka badan horulonti ka bala ban rung mano manuru ka ban ya ling ba mano manuru namar ka ka kper ka bamdan jingkia kata ka pen i bang ngemburam ya kaktian kajong oblay para lok lada kadon lada kapoi kumta nganut ban ong bau tau brio kata ka brio lada ya kaktian jong oblay bu yo asngau ka silong tang bala dap bau yo asngau klem da bura meka kadon no jong tau brio kadon no jong ta ka brio kalong tangkum ka kper baharu lenti nganut ban ong ba ka bamut bau tau brio u klem don u klem pat yo ya ka jingkel la ka bamut ka basisha ka true repentance klem pat yo lani kala ban long baka level kata ka jing IT ju kadai mo ka kerdan ba au IT kamot ka hiar palat da uklem yo ya ka do not jong ka jing IT lot kata ken parlo ka pelong ibang ngimburam ya ka ktien ka jong play to kata ka de ga baning kong kai ga ba ar ngin ya stat che ka ktien jong play ka ba ar la de ka dai ba ka ktien jong play Pinri ka ktien job leh ka jim jang fi nga ong ka baning kong uram ya ka ba ar para lok pediang ya ka gidan ka man sngo thu bangi de ban pediang ya ka ktien job leh pediang da ka do no jang fi baro ha ka tayo ka bangala dap nga ong ya fi nga ong ka jingkran jang nga bot ban ong bala da ka ktien job leh kam yo jaka ha ka do no jangi kayo jaka pen ban tang ha ka jing sngo jangi tang ha ka emotion jangi nga ong fi wat bakala kajing mot jengi don kam kajing sngow jengi don kam kumu brio bat kum ki brio reken mau ya kaktien job lay ngimla ban store ngimla ban ken show tang ha kajing sngow jengi kadon kam ya ka donut kajengi ban ken show ya kaktien ka job lay na bar ka daw ka ba ar ka ba day ba finle ba ngadle kumu kristan kum ki kristan ya kaktien job lay paralo fide ban pediang ya ka daga donut jong fi baro Dei mata ka daw finda puli katuka gospel jong Lukas ka farsi jong kane ka farsi saisian menne nga puli ka mentan nga puli ka khat basan bat ka bakhatar mentangan puli ka bandrio bat ka bakhatlai ka badai ka ba utrai ukran ba dubatai tangan puli uwai par ulaha ba lo mau siang ya ba udang syumi ulayap rengkhiang na ba omyo jing sngam ubatai utrai ubatai kumno ong dekat bakat lai kita ki ba halor mau siang kilong kita ki ba anda ki asngau ki pediang ya tak ketien daga bakeman ki pediang ong utrai jingi bat kini kim don thiet bat ki sungai sipor ha kapor ka jing tenju ki faiden no wala ki pediang daga bakeman kata ka jing keman ka bakran hang ne kam dei ka jing keman ka bada ka do no re ki sulang bala penki bakeman ye ki ha kata ka jing snau jongki Rina wan ki por jengka jingile jengka jing tenju ya kata kaktien kak namar kakramio jaka haga do no ki hapan ino eu try ki hapan faiden no namar kata ka daw ngat afini ka por ka daw boro kalong namar ba ki pediang makana kaktien jung ublay ki pediang thaga jing sngau ki klam pediang ka do no para long ka ban afini ka por sngap ba nganang sisian kumong ang ifiti what I ban chupan ki ifini tangai ka jing sngau ai ba kaktien jong oblay anda ka penhi kan penhi ka dorot jong fi war khai ba fi dak men fi da pediang ka bat fi pentrei ka me kata kaktien ka ba fi yo pediang ka ha ka do no jong fi to
Nganong sa isian, hindi setiap bangimdan kami nga jing sngaw jingi, hindi setiap bangimdan kami ki emotion. Kumubrio, kumkibringidan kami ka jing sngaw jingi, ngimla ban im klam ka jing sngaw. Rekan mau par pikiran ka bakenda man siam kam jukut tang ha ka jing sngaw. Wat langi don kam ye ka jing sngaw, ye ka jing mot, ye ka jing perkhat jingi. Re kam day setia ka jaka syong jong ka bakenda man siam tang ka jing sngaw jingi. Nganong season ko maong fitu si lara kaktian rai garantang ka jing sngaw ka sa tang sipor. Ban nginum la ahiru ban pentrai kam ye kaktian jong blai lara ka don tang ka jing sngaw jingi. Pi ka bangadon ban ong ifine ka por ka de ganen. Wat nado ka testament ka barim ka hikaya kata. Wat nado ka testament ka barim nganong sisin ka hikaya kata. Haga kitab Deuteronomy kalanang ka balay kalanang ka banrio ngamo panong. Kitab Deuteronomy kalanang ka banrio ka dekhat ro ka banrio. Wat lah haga ni ka puar ka diga ya jeng ka hukum. Sigap ka ibe ka tian jong oblay ka ong tangan puli. Batu ay ba kini kiktian yaki bangala hukum ya me haga ni gesngi. Kin yai long haka do not jong me. Wat na do katay kaya jong hukum jong Moses. Lahikai baya kaktian wat ya kaktian jong hukum. Kaba uplay hukum itu ko porong. Wat ay bakan syunek taga jings nga oba men berkat bangin pendap bangin pendap ya ka hukum bangin le kay uplay. Mo uplay ong ay okum do ya ka hukum ka bang krane me haka ni ski kan yai long haga do not jong me. Namar kata daw kabaar kaba fila ban ba fila ban ri kaktian jong oblay haga jingim jong fi kadai ba fi priang ya ka haga do no jong fi parla priang ya ka kan mau kaba ni kong kadai ngile ayu buram ya ka kabaar priang ya ka daga do no jong fi baro abangong priang ya ka kay gabalai parla ba fin ri kaktian jong oblay gini ki lightly ngan ong sai sen khmat don lightly ke ba fidan kam ban pentrai kam ga jim jong fi don lightly ki ek ba fin pentrai kam ha ga jim jong fi nang ba fin la ban ri ga tien jong ble ga jim fi ka ban kong buram ye ga tien ble ka ba ar diang ye ka da ga do not baro ka ba lai pentrai kam ya ga ta ga tien buram diang bat pentrai kam kita ki lightly ye ba fidan kam ban le ba fin do ban ri ya kaktian ga jong oblay ha ga jing im jong fi haba kran ga jing ya ga ba pentrai kam ka ba ningkong ha ga ni ga mat ka balai ka ba mut haba ong pentrai kam ka mut im kat kum kaktian jong oblay ha ki wi kaktian mut im kum ba fio jing hi kai haba fila jing sang im kum ba fio jing hi kai para ba ha ki wi kaktian ka mut le ya kaktian jong oblay pentrai kam ya kaktian jong oblay practice ya kaktian jong oblay kan mau kaktian jong oblay kalentia jonga the word the way ngano si sen the word the way kaktian jong oblay kalentia jonga kalentia jong fi kabaar kabangan ong hakani kabaar kabangan ong fi ladang imle ladang im pentrai kami kaktian ka jong oblay ka jim jingi yen long tangki nong sngau kumbang u Jacob aga jing tho jing u kalanang ka baning kong ka khat ba arfor ngin long tangki nong let bat ki nong wan jesang ki ba shu sngau ya gaktien jong u blai ki ba u Jacob aba u tho aga ne kalanang ka baning kong jing u ka khat ka ba arfu ar u diu brio u tho ini ki kitien ki ba long jing ker khu ba habangi kran ya kata gaktien ka ba ong Siapang kaktian ka jong utra habang iyo asngaw ya ka to wang kumno to lang fikinang le ya kaktian tang kinang sngaw niu breu kan tui ki bangai ya ka to por ya fi ba dia nga kini ki si jengi menta ki si ki khat do jengi bangi ong long kinang le ya kaktian tang kinang sngaw fitip ladang ilong tang kinang sngaw ngin kelalong ki ba syukur ya ladi ngila ban syukur daladi ya ladi ong ni ubreu hagani ga dekat wang kumno to long pikinong le ya gaktien bat tangin nang sngaw daga ba syukur ya la dehi nada ka ai ka ba fide sngaw ba fide ban le ban practice ka jing im jong fi film le ka ba mot shu dep tang ba fio sngaw shu dep syukut tang bang yo sngaw habangam le ka mot ngalong ko mga syukur dala di ya la di katno ka dei ga ba sngaw sangsot ka jing im krista nada ngim ban trai kam ya ka ai ka bang yo jing hikai long ko mangi syukur
daradi haladi kum kan nuksa ngan aifi kan nuksa Pikin mau ni ama kapor ba u Jesus Christ bat kisenran jung u kisong ye liang haga pung haga duriau ret kalilaya. Philip egan ye galanang jung Marcus haga gospel Marcus nang basau kat khat lai pesan do sau huai. Ya kan ye ga jingja tho om tang Marcus nrei tho arja kalai jaka au Lucas au Matthias tho. Ngal lada ngamplit ega Bible nomor baga jerong dengan cipun kan mau ifi lada fi puli ni Marcus sa le pesan sa huai bat kiwe gi gospel ga mangalo ang mentam pinla baga tien jong blai ka ang ba u Jesus Christ u eno u pai ba na pedeng jong ga jinge seng ga badang long u eno u pai ba namar udon ni ka jinge asgau ga men sim jong u ba u blai u pa ang khile chiliang bar uang i kisenran yang ini le chiliang haba hapor ba kidang na pedeng jong ga pung Galilea kawan ke arion ga bajur hadu kata-kata hadu kisenran kilatian henry utrai jingi uyo thia hakalia anda kilai ben kersi yu ke angko trai mem su nyau na bangin sayap fitip utrai jingi pun dan ban perkhat usai tanu le ayu nama udan hakaktian ka ba ublai wang khilai sesiliang kata de jingi kai ga ba kodor ka bangim la ban yakran ni jengkran ni ba mentah la dengan le sata kalong mangalai na syaga wipat ka phang dengan ang saisian utrai pelet jingmot ayu ba manule sabar utrai pelet jingmot ya kai ba ublai pa hukum yu ban le uya hakaktian ka jong ublai anda la kersiu yu fitip anda ulah duai ba kalalong jai utrai jingi wang kisenan ong kumno wang balai filong ki ba syaptian kata-kata hau pulih ma fi ga Bible ka thok kum ta nang ta wang kumno ba phimpat don jingat nang ta wang de hangno ke jingat jong fi Haka jing puli Bible jenga nga ikum ba utrai wang shanulut kitu ki jing hikai ba filai osngo hangno phi bo lut kitu ki Bible study la se ko man shuang no nga kwa ban fina bala da pimpan trai ka me gaktian jong oblai wala ki jing ja ba fi kendo gi ba fi dai ban job namar fila de yo jing shai fila de yo nong re me jing sha hre namar ba kam don fi klam priang ya ka do no fi shulong tang ki nong sngo om ki nong le kapen long kumba kilong kisenran hang ni namar kata ka daw ngat nong sai sisian lada gaktian jo oblai ka don tang ka jing sngo jengi kadon tang ka jing sngo jengi nginom la ban pentrai ka meka kadai ka bas sngo si ba haji sang ngila ban ya menjur ba nong kran ba nong lang amen haba nong kran wang amen baik bayo kata ka datang ka bang isu kran shulong tangga jing song shet kam da de ga jing shet kam na ga do no namar kata ka daw nganong sisian to ngin priang ka tiam ga do no chengi ba tengin pentrai kam ya ka nang bangi ri ya ga tian jo oblai ga jing im chengi to snga bangan ai fina ga por ladang im pentrai kam ya ga tian jo oblai ga jing im chengi ngadong sai sisian kan mau parlo ngan om bekum ne ubaman tiang yang i bangi asnyo ka tian jong oblai ubaman la sha ladangi pentrai kam ka tian jong oblai ya kata ka tian dapat pa ga jing im jong fi ubaman salia tiang ba fi asnyo ka tian jong oblai ubaman la sha ba uti ba on sharam ba lada fi pentrai kam ya ka tian ka jong oblai kata ka de ka tian ka ba shisha parlo oblai on ger huye fi to lada ngim pentrai kami gaktian jong oblai ngap ha lada ngim pentrai kami gaktian jong oblai ngakwa ba nang fi ubaman ula pen kre lupa ayuban le ya fi pat yanga lada ngim pentrai kami gaktian jong oblai ngin 5 yang syakatu ga gospel ga jong Lucas ka farsi jong nong bet ka bang fi da do mene sembai ubalai uba utrai jengi ukran menenga puli kala nang bokfra kan khat ko san ka ban rio ka khat ar ka khat lai mentangan pulis sagat khat ka ba nyau bat ka khat ka ba khat sau ka ba utrai jengi ukran yau tu sembai ubalai ubahap apdeng ki dingsha usembai jong ka tien jong ublai ubahap apdeng ki dingsha tongan puli skap ha ka tien jong ublai ka ongkum ne ngan ong sajisian ngan puli Lucas fra kalau nang ka nyau bat kalau nang ka fra ya dekat nyau bat kat sa ka nyau wei pateu lah apa pedeng ki ding sha nang ta ti kita ki ding sha kila ya milam bat kila ya kejap ya
haka ba kasau ga khot utrau patai ong kumni utau balaha pa pedeng kiding sha telong kita ki ba juyos ngau o sa shisen paralo ki ba juyos ngau ong utrai haki we ki tien ki ba ju la jinsen o ne tekat ba kidang pele ya laki ski karta la kejap iki de ke jingkus lai da ke spa ba de ki jing sobha kani kajik nganong sa ise la da fim pan trai ka me ke tien jong ble upaman ula pen kre lupa ki dengsha jong ki jingkus lai spang ka porthei bagi perkhat in le kum no ngin trai kum no ngin ong i perkhat ki jing dan kam jing i ba man la ka sngi ki jingkus lai ki gears of this world ba ong ka tien pareng gini kuslai gini ki uding sha jong ka spa ndai bang iruk spa long pop ndai bang isang ban i yaka kasang yo eka do no jeng nata ki jeng so pha jeng ka perthai ha ka jaka bangin im ka jeng ba pen so pha utrai ngi sha ring pen ban ki jeng so pha jong ka perthai kita baro akimi namar ka tiem lai kam yo jaka ha ka do no bat bang im ju pen trai kam hiru ya ka tien pam yo asngau doblei un ker hui fi ni ka por paralok namar ta daw pidon kaman sautu balai bakum ki kristan ngia lempat ngia khi ngia khun ngia struggle ngia kertat ngia lempat nan ong bai sai se bat ki ki jingring jong kan ka do namar bangi klem pen trai kam ya ka tien jong blai dangi mi so ru kom ki tu hi ki bami apning gideng sha ki bam itanat ai ru ya oblay unker hui fi ngene por paralok wat klat kay ka bang hikai fi mentanas ba fin ri ga tien jong oblay ga jing im jong fi pidon kamban buram ya ka pidon kamban yang ya ka pidon kamban pentrai kam ya ka le ikine ga jing im jong fi pin roy pin don nong rem na ga tien ga jong oblay lada file ikine ki lightly skap ha lada file ekini ki lightly haga jing im jong fi kan pen kha ya ka wei ka bas ngot nat haga jing im jong fi nganong sei sen lada file ekini ki lightly ki banga hikai fi haga ni gasngi kan pen kha ya ka wei ka bas ngot nat haga jing im jong fi kata ka dei phin yo ya ka tu ka jing ngot nat filong delight pidon ka jing ngot nat ka jing so bang ka jing so pha haga ktien ka jong play paralok pengan pen i fi de ka batho u Jeremiah hakalon ka ba khatsan ka de khot ka ba khan riu jong ka kitab Jeremiah u Jeremiah ong di kentien di bas ngau tunat Jeremiah khatsan lonong khan riu ka de khot ka tien jong blai kong kom ne sgap ha tangan pule u Jeremiah ong kom ne la syami ki tien jong me hakimi ki tien ngala syami ki tien jong me ban ngala ba me ki tikik tien jong me ki long hanga ka jinkman bat ka jing shat kman ka do no changa namar la khot yanga daga kerteng jong me niu bri ong kum no ngala syami ki tien jong me nang ta ong kum no ngala ba me ki tien jong me ki long ka jinkman bat ka jing shat kman ka do no changa nganong sa siwat la da pipen trai kam ki ni lightly phi buram ye ka tien ka jong blai phi pdiang ye ka tien jong blai ka do no jong phi baro nang ta pa de phi pen trai kam ye ka tien jong blai ha ka jing im jong phi nganong sa chisien kata ken parlok ka dei ka phi don kam mat sno tu ba phio ye ka ba kodor ka jing so bang ya ka tien ka jong blai ka ba phin siam ha ka jing im jong phi na jiu asngau yo we nong yalap ba wang ni ki ken tien wang habang alej ban jingo ban biset ye ki banget syuaban mi wang ngapelong jing duai anda wanra ya ka bible jengki ka dei ka bala uthu pum namar bam judon kam bam jupenan kam syu juplet bible la kham slam kata ka dei ka bas ngausi bala da hayeng jengki kristan jengi hayeng kristan jengi ka bible ka uthu da pum bam jupenan kam bam juplet ya ka la slam aku apa ni firpor kata ka dei bakhlem yo te fi ka jing so bang klam long delight te hagak tien ka jong play ka sam ka basis ba khat khandai ka khot ba khandai puar kong kum nes ka ba sam sis ba khat khandai khot ba khandai puar ngan pun kot artat hang ni lemda ka anjong me ka long ka jing so bha jonga skap ha lemda ka anjong me ka long ka jing so bha jonga
ngala yap no hangta haga jing jinjar jonga hang ne ka tien uni upri jong blai wang limda ka anja me ka de ka jing so bha jame kamot la ngam sngo bha ngam so bang haga tien jong me atrai ngala yap ngala kelan perish ka thot ka tien farang hakita ki jing ele ki bon ele ya ka jing im ka jonga faralok na ka fine por ken mau haga jing kristan ka jing pen shoy kan wan jing pen shoy le kan la ban job fila da filang ka nong rem jaga tien jong le reka don ru ka jing ele jang ka jing ai la da ka jing so bang ka jing so bha jing kam dan ka tien jong utrai ngi so bang ban skap ka tien le ngi so bang ban play ka tien jong le ki jing ele ki la ban pen tlot ya ka jing em jing pa wat ban pen kelon re ka jing New Brio jong play with ho ani ka sam ni wang la da ka jing so bha jong kam dan ka tien jame la da ngam don jing so ba ka tien jame ngala kelon ngala tlot ngala kelon ngala jot no ha kita ki jing ele ki bawan ya le ya ka jing em jong para lok ngak ka fine por ngaran sin wat ju ai song thai ya ka Bible ha yeng jong fi ha ki we ki tien ngam bo panong ni pleat ya ka puli ya ka man la ka sngi nama ai ba finio ya ka jing bang ya ka tien jong ublay ha ka jing em jong fi ublay un kur khui fi parlok ublen kur khui fi kumno fila ban ri ka tien jong ublay ka jim jong fi buram ya ka pediang ya ka pentrai kam ya ka kan kha ka ba kortor ha ka jim fi ka jing snow bang ya ka tien ka jong ublay hallelujah setan ba upaman unum dan bor ka jim fi lada fi don ya ka tien jong ublay ka jing em jong fi ublen kur khui fi wat kelat ya ka ega bang khot ka bang sedang nasdang ka ba ong ngalari khop ega tien jong me halaga donot nang bang anom le pop ye me hallelujah ublen kur khui fi ngan duai ko pa be e janga ka jing duai janga baro kalong daga donot janga ba baro ki bas ngap ki ba pe ni ka jing kran kin lang bala kur khu kin yo ye ki ki dong rem ki bang apen ina ka tien jong me try kin pediang kin buram ye ka tien jong me kin pediang ye ka tien jong me kin pentrai kam ye ka tien jong me ka jing duai janga kalong ba ka jing im jaki try kan long ka badap ka jing snow bang ban skap ka tien jong me ka jing snow bang ban pule ka tien jong me kin dalong kamen kin dadon ka ta ka jing man shisha ye ka tien ka jong me kin long ki kristan ki ba job agi ni ki sing ki ba khato daga kerteng ka jong u Jesus Christ nga duai amen. But